Kublai pi baro ka tup khubor jongi ka Don Bosco Media Network. Kimat ki bakong san kilong. Dang uot kinong rep bampat biang kadi ketiet namar dang perking ya ki pai ba. Rapla kar kinong belaying brio hajan main secretary bamenti ka sorkar ka hok jongki. Arbenai en mak kasin rajawai ya ki bai wai kendau bat bai school. Bat benar ka DC ka skim ke pangkin nong shong shnong bawan ni kilong yeng long sen ki baduna ka yok ka kot bat ki baduk ka kordu. Timantang ini pais ki Khubor ki bakambnya. Let jurib menteri ka tanat ka rep karyang uba bante dorling do ya ka yau ki nong rep ha Anjali parking lot. Hakani ka jing let jurib ki nong khai jur ki lapen pau ya ka jing keman ba jing sngongo yu ba bante dor bo shim kya ya ka jing e ki nong khai bat nong rep. Habaya crunch ki la pathai Khubor uba banti dor ulaong baki nong khai bat ki nong rep ki kwa ban penjin suri ka por de jing de bat kumjo ban penjin suri ki nong thiet ban wan thiet ki jur bat ulaong ba unsa raya kani ha ka cabinet meeting la shai kasi today na takadaw fi ba hadin mo yosno kita ki bro na takadaw nga sawan ban kila ka jong khmat madasi bangan sutu kalong kumno bat ya katangan itu pi ngapan ra ban ban bet ban keren nang ba kumno bangin nang relax no pi ka jimut nga kalong ban relax susu ban nyarap susu ba kumno bandang inang play inang penjunsur ba ki nong thit kinyo ban wan ka ni kayo retail ni ladang idang sya su ki pai ba ban wan da ka bangi bot bet bot ti ya ka jingbu bet bot ti jong ka ka na try kan kam penyo nong susu ki nong rep jong ki bede pai ba amni today na takadaw mga sakali na ki ong hawat mila kamar kala ayat mandang ilala ban shalan ngilala ban di tiaru andre ngoi pi kinong thiet ki empat long kembejulong dang dunai di kani ka dikawai ka bentak ka banga ko aban kamban bet khnang bakan bandai sya ka jingmen toy ban long sispa ka jingmen toy kinong rep jong itu pinta ka onda biang ra kayo siya di malumala ja iban ya syong hayeng bun asia syong yeng sa tabum gan ban di syuk la siawan kawan te pangdiang Haka khatnyo tarik mentau benai jilio hajar phawai kinong yalam bat ki dekat jong ka North Eastern Region Domestic Workers Movement Meghalaya Region kila penlong deka jingra placard ha IGP point kapadon hajan ka office jong ka main secretariat kumshi benta ban penpai ka jing persha halor ka jing bem pentrekam jong ka sorkar ka hok jong kinong belaying brio Habay crunch kila pathai Khubor ka advocacy coordinator ka kongwan penhun karsentiu kalaong Baya kani ka jingwan ra placard jongki kalong baka sorkar ka sngap menti ban pentrei kam ya ki an ban ya dai ki an ban ya dai ka hok jongki nong belaying brio kalaya thuru bakani ka kenhun kala de pen sngo ya kani ka marjing dawash ka sorkar jilla mentala khat prasnem kenti henry hadu menta ka sorkar kam shimla shashkor satya ya kani ka jingdawa jongki nong treying brio Shosho kalaya thuru baka movement kala paru daka jingtho ban pen sngo ya gani ka ma jingdawa shaka office jong menteri rang badu jong kari Narendra Modi bat kumjuru show MP jong ka Rajya Sabha u Dr WR Kharlukhi bat shaka MP jong ka Lok Sabha ka Agatha ke Sangma bakin bot dien bat kin shim khyalem halor kani ka jingdawa jong kin nong treying brio Pangwan penhun karsentia advocacy and lobbying coordinator na po National Domestic Workers Movement Meghalaya Region kani ka protest ka pangyabu minta kasi kadai hakabaya dai kadi ka jingraki jungi ya kasi buram ka jong bula ka bala det manden ndai kini ki program jungi ken yat kum bashitayo tingi don ki program ba fair hapo kani kalama jong ka jingi ki jong ka National Domestic Workers Movement ka pakan thub eki khapratli ki jilla hapo ka ni kari India ka jong te manden ru gila de pan penlong e ka webinar ka bala ya shimbenta da mo taki MLA bat kumjur ki beki nong mi khmat ki beki trade union pada te kane ka jingi ki ka jongi kalong tham namar ba nia I ba ka sarkar kam shim khia ka ban wan ra ki taki an ki kendon ban ai ka jingi da na ka banta ki bre batre ingre te wilayah nanti khas nem ka be dai bat kadi man la usnem nimi hamadan ban bu e ka jing dawa na ka banta ki bre batre ingre ki ba Khambu na preng jo ki ki kan thai mo ki reu kan thai ki ba basa hi ki kun ki ba la si bom dan nong pershan shu ka yang kasam kimi na la ki yang ban lai ban tres ki bai pa ki yang ba kin yo e ka jing ni ban yo ban pershan ka yang ka jong la jong te kini ki mar jing dawa jan man la usnem ni lai ban kun sngo shi ka sarkar la da ka dai ha ka jilla la ni la da ka dai
haka center no te show prime minister la ni shakibai pat kinong nikmat jangka yeng do ba thau ai tin re ngi I ba ka jik snap kuman ka sarkar ka lawan ra ya ka jing jinjar kham tam haka ba kum kani ka por na du min chim snam ba kawan shop kani ka clown ba ka khlam ba ka don kani ka lockdown te ki babun na ki brio batri yeng brio ki ladu no e ka kam ka jongki ka jing siu ki mio ka pisa ki mio ka jinjar shibu ni ki bakin penya ya ka yeng ka sam namar ba haba kim dan ka jing yo da ka ai pat kin siu na ka benta ka ba school ka jongki kun ka ba lesi ki kun ki kham yo ban school de ka ba school pa ki habang siu bai ka mobile ki habang fiat ki mobile ki baram ki haban le ekata ka recharge na baba ki kun ki hab shong ekata ka online class manu ban yo snow manu ban yo I ekata ka jing e jongki nai ekran ekata ka school nai ekran ekata ka jing kuli nai ekran ki mobile ndai tang ka bam ban min step ru ki ba pri ki sham jing e babu na pedang jongki hi ki la do no e ka kam ka jongki ki try ki la pun sange e ka kam namar bo na ki shakti ang nama kini ki pri kim dai ba ki try ha ka zu ka zakat ang ba di nei pri ki ya na kawai ka yeng sha kawai ka yeng pat ban pendap elang kamram ka jongki teng kadon kata ka discrimination lani ka jing pek ru ba kila ban long kita ki karya lani kita ki nongra ya ka jing pang mo na kawai ka yeng sha kawai pan Kasian rat Joai Lingba u President Jongka u OR Chalam hini kesingi ulai tu bahaka jingya dei bat ka jingwan ka klam ha ka ni ka kenti ka baar ka balakta e ka kamai ka ji ki pai ba ba kamai jak po ha jaka jong kasian rat kumta ka executive committee ha ka ni ka kenti kala rai ban ma bai wai dukan bai wai kendau ye ki pai ba kumba ar banai na ka bentau banai Mei bat June kani ka jing ma ba ar banai jong kasian rat ka kuntup ru ye ki school na du ki primary hadu high secondary nangta ka crèche bat ka play school bapenyat da ka women welfare organization kat bana ka banta ki ba shim wai ki jaka penyeng kali parking ye ki pankhana public toilet ka sien rat kala penjen sur da ka ba ai lad bakin peteng sa ar banai hadian bakala kot ka por jongki laong bana ka banta ki tupat ki ba kamai haki jaka ka sien rat da ka ba shusiu bai dan chi poteng ka shismi ye ki nepat en map ye ki da ka bai kendo ki ba ka sien rat ka jushim haka por pentmai ki kotsla ne renewal haka jingya dei bat ka jingtmu ban pleno e ka yau sien rat na du ka khat santarik uba OR Chalam ula kentui ki pat ba ban bot renti kot kum ki kendon bala bo da ka board district West China Hills kum juru ula kentui ki nongshong yau bikin IT kaya ladi haka wanukom dengan yang kesan rajwai executive committee badang chong haka santarik kaya berkali hajing itu wa kajing wan yang kani meklam kawa apa kani kacunong katha wa yang I kawa dakta ya kiyong kisam kawa dakta ya iyo ikot yang kinong chong chunong mi ijing perkat na gabay senrat iwa hajing itu wa kiwa kamajak po hai tai hay kendau long ka bai sen raj dama ya ka bai wai ka yong ki nei dau kunai Mei wa kunai June wa kam jo le ya gitu ki wa krong ya ki parking ya ki le de ela ron ki extend ki arbanai hadion bedakut katai baun de bo iki te kituan ki wa kamajak bo hai thau yong ka senrat iwa sugi de kadan chiphat ka singi ya kituan umap yaki de ka bai kendau ko wa ka senrat chim ka hai po wale renewal te hai ni to an wa ki school fee ki wa to ka school na do ka primary hado ka higher secondary ya ke ni le de map yaki waro ar ka ki banai Mei ko banai June khamtam ya ka crèche wa ya ka play school ka waran da ka sai right wai yo pa yo da ka women's welfare organizations and right wai ya ka ni le dama yaki arbana haka jingya dei bat kale nyam be din klam ar hajar ar phoi jong ka sen raj jawai u president ka sen raj jawai u ba OR Chalam ulaya tho bai ki jingle nyam le rukom hi bon ki ladep hadu hinne kasmi ban kalyang u deputy commissioner ru la ai jingbit bakin yaj khmat yaki kam nyam
Kat bana ka benta ka sngi bakrau jong kanika le niam be din klam ni ki sau sngi lai met ulai thu ba benta ki dang don hapeng ka jing perkhat bat hadien bal adep kendu UDC kin sepen kre ki kendon SOP be din klam arhajar arpoi. Gede bi chong perkhari wa ke be din klam heding itu o kan niam burkom ke ritual double benda play ni step tang pandemi ya ka khang ka. Heding itu o kan ni benta dalam district concentration Deputy Commissioner Borom Yongi, au mama yai kam niam kam ko dang la sikma. The heading itu wan wa kisos ni deya yang ke baik iklan keni dan em ko ha ka perkhat nai beta hadir mede ya chami wa Deputy Commissioner upun krei ya ka protocol SOP yang ke baik iklan yang ni kesnyam arhawi. Dan kam te heading itu kan ni ke bentar. Punya orang luar ni wan hakawan kodor pendeka kebedek kelam yang Muslim arjan arhawi. Yang ini hadu yo ke clearance ke SOP kawa yalai lah kat kami tim bekre naga bai sena. Haga ni Muslim senyau suk ingwong senyau suk upal senyau capi kinong chong chenong lang bagi media wa kebedek kelam yang Muslim arjan arhawi. Kalau beri ni ka wai jingdap san house ni ke state Wamaya yang ke state Meghalaya lengba ke Department of Art and Culture Tourism wa ke NEC ku em Haini Hajan wa kam yo le kalau beri dika wa ke Ministry of Culture Government of India ye jingdap nya khausan snem wa the lucky neighbor 75 years of freedom kalau beri lang ika wa jingdap nya khausan snem Ka DC ka East Khasi Hills District ka kong isawanda lalu menta ka si kala itu ba ansya ki taxi ban sedang kamay no nadu ka arpusau tarik menta ubnai. Ka DC kala itu kani hadin ka jingya pelio jingmut jongka bat kinong nia taxi ki bala pen sngau ha ka ban weng no ka jingkhang kamay jongki taxi ki bala kendu jing hadu kata ban pen biang ki long ying long sen jongki. Haba crunch kinong thok khubor uwe ni kinong yalam jong kinong nya taxi uba wan don bok jerwa ulai thu baka seng jongki kala pen sngo ya ka DC baha ka ni ka jingka mai jongki de ban shala kumnu laingut kinong shongkali ula ongru baha ka ni ka jingya kran lay menjur lang ban shai ki taxi bakin ya la kumnu lai pau na ka shispa jong ka jing don jongki bat wan weng no ya kata ka hukum baka khangla di taxi ban lich ki jaka baper knam kinong belaru kin la ban poi daga basuk shaki jaka trekam jongki tahi pada DC kunjur bagi health department nak yang ke dia maju doktor ke dia rangkap ni di songot ti ke bami hi kalau ba nak yang DC ko man kan pelat nak ni kamai hi nanya kali hadir ke asal terik ti ba kan pelat hi keliru kalau ba kin sakha nak yang DC masih so government ba lakung nu kalau ba 1/3 nak jingdon jing kali mak kata kalau kabangi ajumut mentasi sekadisi kosong ta kalau kumkit itu pasinyar pada kan long back harus sedih marwes mak baru driver te kata kadi ke jingi keren mak ni bat harus ke por pada ngilak kentu sekadisi bahkan ribut mak saya ketu ke press statement ke baka nak yang bukti baong ba kinu kiba kam ai vaksin kinu melak menang makin ni sehat makin dia bela punya kamai punya kedi te ketu nak yang bisi kalau kubur hi baong ba kanang dia tak press statement kan pada kanu no order ngir musokman ya ta ba mo kumai lak ransai lak kubur hi di situ bahkan ni tadi bulan tadi kembali mandi kering kita tahi kadi ke bat sibun kijing keren ke jongi kolong ba kadi ba kumnu bangin ya thaula ban man haknur kom banong ba la pelat ban mi ikni di kamai ba mangin ya kamai no tinggal ajumat di si ba laknu no kelak di ban syak no ikni ki jingrung pada nak kuih ke Shillong, nak kuih ke Jakarta, kang tinong bela, kaduk tinong bela misteri, tinong tray, habis ni kam tu fair, badan kam mandi tray, nak kuih ke Shillong tu, nak ngayat no, semua sim no, berkunjur kita ni, kami kinamnya kali tu, kinamnya sak pendik, abang iya kamai lah, ngilik kamai nak kuih ke Shillong sebuah kan, amar kuma kalau mentahi, kalau menang kalian bisi, kau nggak sawak, saya kata ke order. Bah aku nak kurang kasi perkat bah tunjuk penunggang no ya kini ka ya kini ka order ke bawang pemsak menelik nak kuih no iya lai jungi hi ke hadu termenta
ngimpak sania ngimpak sania sama ngi bet ya ke kara jong Supreme Court kolong ba ada bang bakani ke ke voluntary yang sarkar dengan sania ngi hap sania Supreme Court kodom brom ba long ba ke ke ying bisa ba ledo ngri tinggi sania ya ka nama ko makalong ni menta ko sit dungi menta taman ai vaksin ru hab dan kamar thong pisa dem dai ta te kani ke thong pisa nak kadon e te sendan te kum kita ke profit kolong ba nak yang kedungi ngim sol tenat ba pin thong yang kejengim kedungi da itu si 4,000 ni bisa idong ki kadai kamram ba tin pensutu fa abi de shoban ai ni Nakaliang ka UHM Sengkme kala penpawe ka jinglingo halor ka jingbo kendon bat jing pentep na ka bor sarkar na ki bor district bat sarkar jilla ban pen bor ban IT ka COVID-19 ni ki pat nong song ka jilla halor ka jimi khubor ban ai shi 4,000 tengka shi ki pat ba ban pendep ya ka tika COVID-19 nakaliang ka UHM Sengkme kala wan khmat ban bu jingkeli hakmat ki nong penya district bat hakmat ka sarkar hi halor ka no ka nongrem bat hakano ka benta jong ka fund ni ka jingbu benta pisa ka sarkar kan siu shi 4,000 tengka ye ki nong yo tika kat bay ka tulab bat ka honorarium jong ki nong hikai ki asha ki aganwadi bat ki babun ki badai hok ban yo pat ka sarkar bat ki bor district ki patla ban pendap siu ye ki vaksin hoi yum shimdei ta kaseng bang ngi khang ani ngi persha ngimna manai kuno ka tentin halor yang ani le gade bitang si tentin ya sarkar ba wat pembor kumbang ilap ni ki ko khubor mana kini kisni la kan bajingyo ajungi na katuka shti jingyo ya to notification na poka office jong deputy commissioner jong ka iska sales bala lab bala ui ba katu bajing persya bajing pembor ing pagba bakin hapan ai ke vaksin katawat ikinong syong dukan nangnya kali khamtam ki kali kamai per jong jela ti halo kadi nganong rim mengingis ko peremjur ya kani pangidawan nak sarkar bakade ban syum yang no ya katu bakade ban pahai yang no nak we kisti ba kot kum ki jingtip ki Meghalaya ASHA pura ba nadu ke Ministry of Health nak wadali ba ya kani kajing ai vaksin amdai kata kabanong ba kaba ni haban kabalong mandatory ndai kata kren terpang bakalong voluntary Kung mga ada banyo ya kay kaban na kalyang jong deputy commissioner jong ka West Coast Hill District wala ang bangin ay 4,000 tingka lada ya kitug lada ban ay ke injection tika nga haban bu jingkli hato under which funds fi sanction iti kapisa hato ka sarkar jilla kada ban silot iki ashas hato ka sarkar jilla kada ban silot iki tu batay casual workers kinohika school bat ya kutu kumju shushu ya to kapisa ka balamang kerpang mencem snam ya to ka ahja chispa tingka ba kasah haja na taginong bala Tede na taka daw banga haban ong ba kini ki berkhot ka state government kadiban release ya kapisa kadiban mang ya kapisa katkum ka project under the public funds kamdi banang bakan mang ya kapisa tingka na kanong funds handai kapisa ka bawan na ha ka sarkar kumjo ba ka sarkar ka pentre kam ya kapisa kadai ka public property kadai ka public funds na kata ka daw kaseng hi ka por ka haban yeng ban bo ya jingkeli sa sarkar jilla lada ka sarkar jilla kan haban siu si 4,000 tingka ya kita ki ba haban ai vaccine lani kita berde ban ai vaccine kata kamut ka sarkar jilla ka de ban admit lupa ki kum kita ki nopang ki bio coronavirus Ka Deputy Commissioner ke East Khasi Hills District ka kong isawan dalalu mentakasi kala pentipad ba bakadon ka scheme bakadon ka scheme ka bakerpang hakaba an ai ki ration card ban marba mikin long shongshnong ki bawan ki long yeng long sem ki baduna kayo ka kon bat ki baduk ki bakerdo habaya de bat kani ka Deputy Commissioner kala pentip shkirang ba shnong bat Secretary shnong rukumjo ban kentui ki long shongshnong ki baduna kayo ka kon ka Deputy Commissioner kalaong baka jing pediang ya kani ka scheme kalong ka basuk bat day ban pendap ya ka form bat katu kani ki jingtep bakentup yu adhar bat ka epic kani ka scheme ay jing erap an kentup hapok ka National Food Security Act hakabaya day bat kani kanong elam jong katur ka kong Angela Rengat kalaong baka long ka jing job ka bakraw na kalyang ki jong kinong bela ki baya kun ya ka hok jong ki namar baka DC kalapan bana baka sarkar kan sasam ki card ration syakito ki bawan ki long yeng long sem ki baduk bat kiba 4 don ration card hadu mentah. Mentah kesmi ko on lam atli ki khubor kiba smutanat kiba dei ki jing job jom kipa ba bat kiba penpau ba habangi wan long hakano kanu nginyo khet hi usok ka jing job.
wat lang idang ya khun ya kena khlam bat ikijing ya ki babun hendre hapdeng kena khlam nia lek ban ya wat ya laki hok bat pikin mau ba mentala a la tayo bangi wan chapi ban ong hato ka nungut na pi ki ba sarkar mencem senam kakular ban ai ketu kajing kersan ki nong balasi ka nu na pi da yo bat ni pet ya kalis ba yo RTI bat nang tungi syam babun kam yo lut ne ki dan ba kam yo ai bat ni kam song thai kat badang wan kerteng jong pi ni dang pha ya kitu kum ki complain sya ka sarkar bat menta ni la yo sakwe ka jing job kata ka balong bangi dawa nak sarkar ha ka to ka por hi ba ka de ban bu kanja helpline khnang ba kitu ki breu ki ba apply mencem snam ba klammi kerteng ki ba mi kerteng ki ba klam yo lo ko pisa ki yo ban phone direct sya ka sarkar ban pentep ndai ti shu menta ngom komen ba ni dang ye tap ki complain hendre ka sarkar ru kala ai kerpang artli kini ki phone number menta bat ka ong ba kinu kinong bala ki badon ki grievance ne ki jing e mo bat kani ka kentup ru ya ki tu badon jing e hakaliang bak sampat yo e kani ka pisa ba kular mancem snam pila ban phone hakini ki artli ki number mo ti ngap ha ngan ai kini ki number ka wei ka long ka landline number 0 lai riu sao r san not iwei r sao sakaway pa de ka mobile number kandai lai nriu r iway new nriu lai nriu not pila ban phone hakini ki number hapadeng ka shipho bat sawaji ka po sngitre bat kinu ki jing e kum kinong bela kentup ya ketu ka jing bum yo bisa mencip snam ngop ha phone bat batai hakini ki number ti sakaway ru pikin mau nia khun ru na benta u khaw rasan ni ong ba kum ka khlam menta khlam yo kan banet kamai shu dangim yo u khaw rasan ngin im kum no ngin bam kum no bat halor kan ne ru ngila pha ki memorandum sarkar ban ong badi ban khmi badi ban ai would you khaw ik tu ki badan ka rasan ndengi tip ba bon ru kim dan ka rasan ti hakani ru ngila yo ya ka jing job Badaki tu ki khubor ngila pon shibukut tat hadu begini syam biang kublai shibun.